Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kading ke baklang kalapan kala de payload ploin ya ka office trekam jong ka Meghalaya Transport Corporation ke badan hayau musiang hajan ke Jowai Police Station. Kani kala jah ka khat lai tarik unok pra arjar khat khandai kumba ha ka por shiteng snia. Hagani ke jingja barok jing don jing em jong kani ka office kuntup nado ki kot kisla ki tiar gitar badan kam kila kala de payload barok. Halor ke jing plo jong kani ka office ladon ke jing suba bakala bandai na ka jing ing lani ka short circuit ki wire boarding. Laban kedau hang ni bah haka khatway tarik unok pra arjar khat kendai haka por kumba shibaji AA men step ka office jong assistant agriculture engineer ka badan harampom Jowai ru kala kemding haka baki tiar gitar ki badan hapok kani ka office kentup ya ki artili ki core computer ka xerox machine ki duli bokot bat ki kot ki sla badan kam kila kelad payload lai thu bah haka ni ka jing plo ding ru la suba bala bandai na ka jing thut jong ka boarding.